Ka senjok kinong sensasnong ka than khal arsnong rengkat bat ka kesu sora kila penam jor ya USDO civil sora sub division namar ba umsim na simkhia ya ka jing ujor halor ka jing wanra nong bela barjela u kontraktor ba pentre ya surok shat thang tim ka badan hathan khal arsnong kini kikin hun kila yo bat ru ya kinong bela barjela ha kini kisngi bela dep ki bela trei ha ka te surok kirang ba snong kila ya thu ya kani ha USDO civil henrei umsim na sngap setia bat pan penbanda ka jing tho kinong elam jong ka seng kila ong ba kim la priang ya kani khamtam haba menta omsha ya kibriu bana barjela banwan sheni namar ka jing pangkhlam coronavirus yang seng hi berkawai ba kumbang awan min kasmi ha civil subdivision hakabede bat kini ka benta ka ba niyo kuba nakini ki ramba shnong thangtem ke ba niyo jitep makidon ki kha ki ba pentre station thangtem nga surok ka ba mdan ka dan sla ka pa sai ba nakalian yung SDO PWD ba tangkat ke jingdon overseer ba hakajing bom simkhian nakalian contractor umsyam la sinyo yaka an yang sarkar ba la parking ban numsha ban wanelam ni breu ki banabar jalan ni bas district te nakalian kaseng ni soba ni sokhia ba kumgin ki contractor ki ba he ting kim simkhia hakane ka banta khamtam kum nakalian ka sarkar kala penjari ba numsha ban yarung yami berkiwi district lan berkiwi jela Andre nakaliang unya kontraktor ulak lek persya bat ulak penkhanya ka an nakabawanya lam begini ki breu mde batang nang nena jelah de jila de do ibar jelah ku armut kidi na UP bat armut kidi na biha teka ini bagak long apa solongo yang ni ba lada ki parado prasnam jungi ki ba sakut syaba ki mi olat banon phai shala yin shala snong kumno kini kir khar ki lait banon syadu sene banon sedang ya jing tre tengah sobat penram jor yo kontraktor rangkat yo overseer ba kila penken ya ka an kat kum ka protokol ka bala bu ka sarkar ka bahkan apa jong kan ka jingdon jong ka jingpang covid-19 kila le persya klaim dadon kana wono ka jing pentet wat ki rambak snong jong thangtem nang tagi kini ki arsnong ki bayajan bat ki kila le persya bat klaim da sunyo kini ki rambak snong kila ya ilan ba kumju nakaba kila ban ya suboi do le se nakaban ong ban pan nakira masnong ya ka jing tho ba ki complain ban khang ya jing tre ndani nakalyang aseng sobat penram jor ba nakalyang yung SDO civil subdivision udi ban simkhia ka de ha ka ba de bat kini benta nang ba nang ne sakmat kanum dia so omne